Khublei ïa phi baroh. Ha kaba nyngkong eh nga kwah ban ai nguh ïa U Blei ba la don ryngkat bad ngi ba ngin lah ban pynlong ïa kane ka lympung ïalehkai football, ka Mlun Surong First Memorial Football Tournament, ban kynmaw ïa ka jingdap shisnem ka jingkhlad jong i na kane ka sla pyrthei. Nga pdiang sngewbha ïa i Chief Guest, i Sir R Warjri, Officer in Charge jong ka Umsiang Outpost, i ba la pyllait por ïa ngi. Bah, khublei shibun, ka jingdon ryngkat ka jong phi ka ai mynsiem ïa ngi. Nga pdiang sngewbha ruh kumjuh ïa i Symbud Kongsan, i Bah B Pde, i ba la pyllait por ban don ryngkat bad ngi ban pynshngaiñ ïa ngi ha kane ka por. Nga pdiang sngewbha ruh ïa ki rangbah shnong bad ki nongkitkam ka sport, ka Umsiang Sports and Cultural Club, ki riew rangbah ki ba la ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka por. Nga pdiang sngewbha khamtam ïa baroh ki team ki ba la wan ban ïashim bynta. Khlem ka jingshim bynta ka jong phi, kane ka jingthmu jong ngi kam long kaba seisoh. Nga pdiang sngewbha ïa baroh ki ba don ha kane ka madan mynta. Ka jingwan jong phi ban peitkai, ban ïajngohkai, ban sakhi ïa kane ka lympung ïalehkai, ka ai mynsiem ïa ngi, ïa ki player ba kin ïalehkai ban pyni ïa ka sap ka skill jong ki. Te khublei shibun ïa phi baroh bad nga pdiang sngewbha ïa baroh. Khublei shibun. Ha kane ka sngi nyngkong eh ngi sngew Blei ba la ai ngi ka lad kumne ban ïa. Te dei na kata ka daw ngi ïadon hangne baroh khoit. Ka jingïadon jong ngi mynta hangne ka dei kawei ka lad ban pyni ruh ïa ka sap ka phong jong phi ki nongïalehkai. Te ka jingdon jong ngi hangne dei lyngba ka jingkhlad noh jong para jong ki, mo, Mlun Surong ngi tip ba i la dap snem dei kata. Te kam pat ju don ka jingïalehkai kaba pynïalehkai ïa ngi kum kane da ka sport haduh mynta. Kane ka dei first time nga lah ban ong, lane ka sien kaba nyngkong. Te kane ka dei, ym dei ba kan kut mynta bad ka dei ruh ban nang wan ter ter kumne. Bad kane ka jingleh jong phi kum kita ki khun, kita ki ksiew jong kitai ba la khlad noh. Hynrei phi nang ïai kynmaw, phi ïeit ïa u para lane u paid ba ki ong, mo. Te kane ka dei kaba baroh ngi ruh ngin don kata ka, kum kata ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei bun sien ngin da la ïap ngi la dei noh, lehse ngi shu khot kumto ban duwai, ban, mo, ban kynmaw ïa ki ha katu ka sngi tang kata. Hynrei kane ruh ka dei kawei ba la sdang bad hangne hapoh ka ri ka raid jong ngi ka dei kaba nyngkong nga lah ban ong. Te lyngba jong une, mo, khun ksiew jong ki, lyngba uto u player jong ngi nga lah ban ong Robert ba la ïalam ïa ngi. Wat haduh la long ruh uwei u player ba la mih khmat bha ban ïalam, ym dei tang ine, wat ïa ka dong Ri Bhoi ruh, mo, ba dei la leh kylleng kylleng. Te kane ka dei kawei ka sap. Te ngi sngew ruh ba ngi kyrmen ruh kane ka snem kajuh na ka liang jong ngi nangne ruh ngi la kiew bha. Wat haduh Assam mynta ngi nang ap ïa kata ka, mo, kan poi ka final mynta, kane ka dei last ba ngin hap ïa leh bha. Ryngkat ka jingïadon ryngkat kine ki samla kiba mynta. Te na ka liang jong nga kwah ban ai tang kawei ka jingsneng ïa phi ka long, kynmaw, ki sport man kim dei ban long kiba khlem akor. Ta ka mut kim dei ban dih ban bam. Haba phi kwah ban long sportman, kiar nyngkong eh ka dih ka bam. Kumba long mynta nga i ba 90% ngi la long hangne mat nga la i. Te ngam kwah. Kane ka dei ka jingkyntiew ïa phi ba ha ki sport, ym dei tang ha kane ka football, ha baroh ki liang. Te lada ngi kwah ai ban long ki sportman, te phin hap kiar shuwa ïa kaei kato kaba phi dei ban kiar. Lym dei kumta phin ym long. Nga mynta malu mala nga lah ban ong nga la dap 80 snem. Te nga dang leit dang wan. Te nga kwah ïa phi ruh ba phin bud, phin don ïa kata ka sap, phi ruh phin poi kajuh kumta. Tang ba to pyrkhat ïa ka met jong phi kumno ba phin ïada ïa ka. Lait noh kano kano ka jingbam pathar, ka jingdih pathar, phi tip ka dei kane ba pynlong ïa ngi. Te kane ka dei kawei ka sap kaba U Blei u la ai ïa ngi. Te namar kata nga ong ha kane ka sngi, nga sngewkmen ban ïadon bad phi hangne, ban ïadon lang kum kane ka rukom. Bad kawei ka liang nga kyntu ruh, nga haba khublei kyrpang ruh na ka liang jong i in charge jong ngi, mo, ba dei chief guest, ba i kloi ban ïa wan hangne ban ïa pynlut por bad phi. Namar i don ka sport spirit ba ki ong. Kata ka mynsiem ïalehkai i kwah ban kyntiew lang ïa phi. Te kata ka dei kawei. Ngim pat don kiba ïalam haduh mynta. Haduh ban thied uniform ruh la thied. La pynlut wat i staff la jong i wanrah shane balei ban don lang bad phi, ban ïalehkai lang bad phi, ban ai ïa phi ïa kata ka sport spirit. Te dei hangne kein phi dei ban sngewthuh phi kiba don hangne baroh khoit. Kaei kata? Lada phi phim ïatrei lang, lada phi phim ïasnoh lang, kam long. Kumba nga i nga hap kren namar nga dei u rangbah hangne kumba ong noh. Hapoh ka ri ka raid lehse ha kane ka raid Maïong dei ma nga hi ba tymmen nga lah ban ong. Te kane ka dei kaba phi dei ban kynmaw nyngkong. Ba phi dei ban burom ïa lade. Da kaba phim dei ban dih kulmar, ban bam kulmar, ban wanrah kino kino ki jingkulmar. Phi dei ban don ka jingïatylli. Ka thong ka long ba ngin jop hangno hangno lada ngi leh ban ïaleh. Ka thong jong phi ka dei ban don beit. Kumba ngi la ïoh mynta ïa ka thong. Mynta kaba la don ha Topatoli ka tournament jong ki. Ngi dei ki last ka mynta snem. Te nga kyrpad ïa u Bah Rabat Khongjoh uba dei u nongïalam jong phi. Khublei ïa phi baroh ka janmiet kaba suk kaba kmen. Ha kaba sdang ngi pynpaw jingsngew U Blei kane ka janmiet ba ngi ïoh kane ka mariang kaba khuid kaba pyngngad. Kaba la dap ruh da ki paidbah sawdong jong kane ka madan ban sakhi kane ka sngi kaba kyrpang ba kum ka ïing ka kur Khongjoh na ka jingkynmaw ïeit ka jong ki ïa i pa ïeit jong ki, ki plie ïa kane ka lad ïa ngi kum ki paidbah. Ngi sngewsarong namar kata kum ka shnong ka ri ka raid, ban ïohi ba ki samla ki long kiba shlur na ka bynta ka jingpynroi stet la ka long ka sport, kino kino ki liang na ka bynta ka jingbit ka jingbiang. Te nga sngewbha namar kata ban ai ka jingkhublei kaba sdang eh ïa kane ka ïing, kaba long ka nga lah ban ong kaba nyngkong na kaba nyngkong tam ha kane ka ri ka raid jong ngi hangne, Raid Manyong. Ngim pat ju leh mynno mynno ïa kaba kum kane ka rukom kynmaw ïeit ïa kiba la leit noh la ki long kiba ha ïing ha sem ne kiba ïeit kiba thoiñ. Nga kyrmen ba kane ka jingbuh dak ha kane ka tarik, ha kane ka snem, kan ïarap na ka bynta kiwei pat ki longkur ki longman hapoh ka ri jong ngi hangne ha ka Raid Manyong. Namar kata na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong, ki nongsynshar ïa ka ri ka raid, ha kaba sdang ngi sngew ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa kane ka longïing jong i Late M Surong lyngba ki khun ki ksiew ki pyrsa ban pynwandur ban pynitynnad ïa kaba kum kane ka program. Na ka liang jong nga nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ruh sa shisien ïa i Chief Guest Sir S Warjri, i Major, khamtam i Rangbah Shnong jong kane ka Raid Manyong jong ngi, Circle Headman. Ngi don i Rangbah Shnong na Kraikajam, Bah Rostonly Mynsong. Ngi don, phi don ma phi ki longkmie ki longkpa ha kane ka janmiet, na ka liang jong nga nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi uwei pa uwei baroh. Na ka liang jong nga ngam sngew donkam shuh ban kren ïa phi ki players kiba la poi sha kane ka thong final baroh artylli ki team. Namar ba phi dei ki players, phi la ju sngap ïa ka rukom kren na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka thaiñ sha kawei ka thaiñ, na kawei ka district sha kawei, na kawei ka state sha kawei. Khamtam ha kane ka por i ma B Pde ba long circle headman jong ngi, i la kren shakhmat jong nga, ki dei ki jingai jingmut, ki jingai mynsiem kiba paka, kiba biang por na ka bynta jong phi ki samla kiba nang san ha ka rta, kiba nang san, kiba nang donkam ruh ban saiñdur na ka bynta ka lawei ka jong phi. Hynrei haba ïadei bad kane ka sport ngan shu ong tang shi kyntien. Nga don ka jingngeit, ka jingkyrmen kaba skhem ba ma phi ki players, Haba phi mih sha madan, phi don ka challenge. Kane ka thong kaba phi don kum ki players, na ka liang jong nga nga kyntu ïa phi ba kam dei ban kut tang hangne ha ka madan, hangne ha Umsiang jong ngi. Hynrei ka jingkyrmen ka jong nga ka long ba nangne, na ka jingpynlut por ka jong phi, na ka jingpractice ka jong phi, ba phin nang kiew na kawei ka step sha kawei ka step. Kumba phi ïohi ba i samla Robert Phongjoh i don ïa kane ka sap ka phong na ka jingtrei shitom ka jong i, i long i man kumne ba ngi lah ban sakhi kum ka shnong ka thaw. Te kane ka nuksa jong une u samla Robert Phongjoh ba lah ban ïohi markhmat bad ngi kane ka por. Kane ka nuksa nga kwah ba kan rung ha ka mynsiem jong phi ba phin long ki challengers. Kumba la ong i Ma Pde hapdeng kane ka pyrthei, ba kum ki samla phin mad ïa ka jingpynshoi kiba naduh mynstep haduh ban da miet. Baroh kiba don lang ha sawdong jong kane ka madan ha kane ka por. Te ha jingshisha tang shi kyntien ar kyntien ngam kwah ban pynjrong. Ha jingshisha ngam pat sngewkwah ïa lade ban long kum u chief guest ïa phi ha kane ka por. Nga dang sngewkwah ïa la jong ba ngan dei kum u player. Hynrei to khublei shibun ïa kine ki bahaïing jong i Late M Surong kiba la khot ban ïawer ïa nga ban ïadon bynta lang ha kane ka tournament jong phi ha kane ka final. Te ngam lah ban khlem da ai khublei ïa phi ki nongpynïaid jong kane tournament kiba long ki khun ksiew bad ki bahaïing hasem jong i Late M Surong. Wat la ha ka por kaba lyngkot eh tang ar sngi, hynrei ka la long bad phi la lah ban wanrah ïa ka jingjop kaba long haduh kane ka bynta kaba ngi la pynpoi haduh kane ka final. Te nga kitbok kitrwiang ïa phi kum ka ïing ka sem. Khamtam eh i Bah Robert Phongjoh iba dei iwei na ki player iba la paw bha, baroh ngi tip ïa kata. Kaba long ka nuksa kaba bha tam eh ïa phi kine ki khun samla kiba dang ïalehkai mynta bad kiba dang ïai kiew ha ka jingïalehkai. Te na ka liang jong nga, nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ka longïing longsem jong i Late, ki ksiew jong i Late M Surong, ba phin nang ïai noh synñiang na kawei ka por sha kawei ka por ha kaba dei bad ka jingkyntiew ïa ka football jong ngi kaba dei hapoh jong kane ka shnong bad ka dong ka thaiñ ka jong ngi ha kane ka por. Te ngam lah ruh ban khlem da ai khublei, ai congratulate to both the team. Kine ki team ba artylli kiba dei hi ki para marjan shnong kiba la poi haduh kane ka final. Lyngba ka jingtrei shitom jong phi, lehse ka la long ka por kaba lyngkot eh. Phi la ïalehkai ha ban da poi lyngba kane ka sngi lyngba ki lai tylli ki team, kam long kaba suk. Hynrei nga itynnad ba phi pyni ïa kata ka mynsiem ka jingtrei shitom bad phi pyni ïa kata ka mynsiem ka jingïeit ïa ka sport, khamtam eh ïa ka football. Te na ka liang jong nga nga kyntu ïa phi, la ïa phi ba artylli ki team ba phin pyni ïa kata ka jinglehkai ïa kaba burom kylliang iwei iwei. Nga khot ïa i rangbah i sordar jong ka Raid Maïong sngewbha ban sam ïa kane ka prize top scorer. I dei i Bartholomew Mukti na ka Mawkyrwat Junior. I la ïoh saw klur ha ka artylli ki jinglehkai. Nga khot ïa i ban wan shim ïa kane ka trophy. Ai ka jingthapti kaba jam. I dei iwei na i player ba tbit. Tang nga sngewkmen ha kane ka por. To nga ïohi phi tbit shisha ban leh kum uta u striker. Ka rukom lehkai jong phi ka long ka syriem kum u Mbappe. Phi phong ruh ïa number 9. Hato kaei kaba pynsngew ïa phi ba phi lah ban ïalehkai ban beat ar lai ngut ki player? Ka jingtrei shitom ka jong nga kane. To, ka dei ka jingtrei shitom, kumba ong nga mynne u Ronaldo ong, talent without working hard is nothing. Kane ka la paw shai mynta hangne. Te katno kynta phi ju practice ha ki shi sngi? Practice ar lai kynta mynta ka sngi. To, i practice ar lai kynta ka sngi. To nga kwah ban tip ïa i, phi ju leh aïu pat man ka sngi? To, ai ki jingthap kti ïa i Bartholomew Mukte. I player ha ka jong ka kam, i lah ban trei shitom pat ar lai kynta ka sngi. Ai ki jingthap kti kaba jam. I best goalkeeper jong kane ka tournament i dei i Richard Mukte, Mawphlang FC. Ai ki jingthap kti. Kum u Courtois jong ka Real Madrid. Wei u favorite goalkeeper jong phi? Martinez. Ka apal. Long kum u goalkeeper jong ka Real Madrid, hynrei u goalkeeper jong ka Argentina nga bakla. Kaei kaba pynlong ïa phi ba phin ïoh, ba phin lehkai bha ha kane ka tournament ba mynta? Ïoh ka jingkmen ba ka jingtrei shitom. To, ka jingtrei shitom. La wan ha point shi ha point mo, kumba ong Ronaldo. Ka jingtrei shitom jong i. Te phi ju trei aïu man ka sngi? Trei kam ïing, kam la jong. To phi ju la ïaleh club teng ei. To, wat pat, wat la dei ym pat ïaleh club hynrei i dei i goalkeeper ba tbit jong ka Mawpreng SC. Ai ki jingthap kti. I ki pat ki nang ïa ka i nang lah ban trei shitom shuh shuh. Nga lah ban ïathuh ita i dei i ba pynjop ïa ka kol hapoh semi final kumjuh ha ka final. Mano ita? Bibon Mukte, Mawpreng SC. I dei i nongpynjop ïa ka semi final kumjuh ha ka final. I la dei hok ban ïoh ïa ka best player mynta ka sngi. Bad ngi khot ïa i chief guest ba don burom jong ngi, i Sir S Warjri. Sngewbha sir. Ai ki jingthap kti. Please, sir. I Bribon. Shane ba bun ka bri te mo, da ong Bribon ka mut ba kha ha bri te. I Bribon Mukte. Kumno phi sngew ba phi ïoh ïa kane ka best player mynta ka sngi? Phi trei aïu pat man ka sngi? Oh, to. I dei i player ba trei shitom. Ha ka semi final phi la ïoh kol pynjop, ha ka final ruh phi la ïoh kol pynjop. Te kaei ka thong jong phi nangne shakhmat? To, ban nang trei shitom shuh shuh. Ai ki jingthap kti ïa i. Ka game kan ym long ei. Te nga kyrpad ïa baroh la ngut ki referee jong ka final ba kiba la put mynta ka sngi, sngewbha ban wan shim ïa kane ka trophy. Nga khot ïa i riew rangbah jong i R Mynsong, sngewbha ban wan sam ïa kane ka individual trophy sha ki referee jong ngi. I referee ba la trei shitom haduh da mih syep phum. Ai jingthap kti ïa u captain jong ka Bri FC, u dei uwei na player ba ïoh top scorer. Hynrei mynta ka sngi ïoh tang lai kol, tam noh u Bartholomew saw kol. U captain u dei player ba la paw jong kane ka thaiñ. To shi kyntien ar kyntien kum u captain. Kaei kaba pynlong ïa phi ba phi lah ban lead ïa ka team haduh ban da poi sha ka final? Nga sngewkmen. Hooid, ka dei ka jingkmen ba phi lah ban lead ïa ka team shaduh ka final. Kaei ka thong, kaei ka tactic jong phi ba phi ïoh ban batai ïa ka team ba phin poi shaduh ka final? To, ka dei ka jingtrei shitom. Kaei ka thong jong phi nangne shakhmat pat haba phi don kum kane ka jait tournament hapoh shnong? Ban trei shitom shuh shuh. kti ïa u kapten jong ka Border FC u Middle Anson. Mynta ngin khot ïa u kapten jong ka Mawpdang FC, kata ka dei ruh ka champion ha kane ka today's tournament. Nga khot ïa u kapten jong ka Mawpdang FC ban wan shakhmat bad ïa kane ka trophy. Yn sam da i Chief Guest ba jong ngi, i Sir S Warjri. Shi kyntien ar kyntien na u kapten mo. U dei ruh u player ba paw jong ka Mawpdang. Te kapten, kaei kaba pynlong ïa phi ba phin lead ïa ka team ban poi shaduh ka final? Kane dei lyngba ka jingshitom jong kitei ki player ba don. Kane ka long tang substitute. Wat la katta ruh ka dei na bynta jong kitei ba don lang te. To, ka mut phi shong substitute tang ban wan shim prize. Te ka dei, mynne nga ïohi phi lehkai, phi la lehkai bha. Te kaei ka pat ka thong jong phi hangne ba phi ïoh ban pynlong ïa kum kane ka tournament ba la pynïaid da i Robert bad ka ïing ka sem jong i? Ban nang pynlong shuh shuh ïa kum kane ka jinglehkai ban nang ban nang kiew kine ki para thaiñ jong ngi kine ha shnong ha thaw nangne shakhmat. To nga ïohi ïa ki player jong ka Mawpdang FC bad ka Mawiong FC, ka Border FC, bun ki player kiba don ïa kata ka sap, ki pyni ïa ka sap. Bad kaei ka jingkyntu jong phi na ka bynta ka jong ki? Ïa ki ruh mynta hi ba khnang ba kin nang trei shitom shuh. Kane lei dei tang ka jinglehkai mo bad ki lei ngi long kum shipara ngi ïa practice bad man ka sngi ha kane kajuh ka madan. Ïa ki ruh khublei shibun ba ki la ïa shim bynta lang ha kane ka jingai lehkai ka jong hynmen jong nga. Ïa tang kata. To, ai shi kti ïa u kapten jong ka Mawpdang FC. Kumba ngi ong na ka jingtylli ka long ka bor. Mynta lada phi shim team sha kawei ka shnong ruh, jied player na to khyndiat, na to khyndiat, phi la long ka jingjop ïa ka shnong. Te khublei shibun ïa baroh ha kane ka por pat ngin ïoh noh ïa ka vote of thanks na i khun ksiew jong i Bah Late M Surong, ita i dei i Miss I Khongjoh. Ha kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi ha kine ki ar sngi ha kaba ngi la lah ban pynlong ïa kane ka football tournament ban kynmaw ïa ka jingkhlad noh jong i paid jong ngi ha ka 13 tarik u bnai July 2024. Ka jingdap jong i lashai ka sngi, ka jingdap shisnem ka jong i, hynrei kumba phi ïohi ba i para jong nga mo i sngewtynnat bha ha ka football, i kwah ban pynkiew lem ïa ki para shnong ki jong ngi. Te ngi la don kajuh ka jingmut, wat la ka song pisa ka dei kaba tang khyndiat eh, hynrei da ka jingïasnoh kti lang jong baroh ngi la lah ban pynlong ïa kane ka tournament. Ngi ainguh ïa U Blei ïa ka jingïalam lynti ka jong u ha kiei kiei baroh. Nga ai khublei ruh ïa i Kongsan, i Bah S Warjri, iba la pyllait por ha kane ka por ba mynta ban ai mynsiem bad kumba ngi tip ba mynta ba i dei iwei ita i player. Te ngi ngeit skhem sir da ka jingdon ka jong phi ha kane ka shnong ka jong ngi ba phin nang lah shuh shuh ban pyni ïa ka nuksa kaba bha na ka bynta ki khun samla kiba don ha ka shnong ka jong ngi. Nga ai khublei ruh ïa i Symbud Kongsan, iba dei i riew rangbah, i sordar jong ka shnong ka jong ngi, i Bah B Pdieh. Ka jingdon ka jong phi Bah ka pynshngaiñ, ka pynphuh pynphieng ha kane ka football tournament. Nga ai khublei ruh ïa ki rangbah shnong jong ka Mawpdeng bad Krai Kajam, iba la don ryngkat bad ngi ban ai mynsiem, ym tang ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, hynrei ïa khamtam ïa ki player kiba don ïa kata ka bynta ban ïalehkai ha kane ka tournament kaba ar sngi. Nga ai khublei ruh ïa iba wan lang bad i Sir S Warjri, ngam tip ïa ka kyrteng jong i, hynrei khublei shibun sir, ka jingdon ryngkat ka jong phi ruh ka ai mynsiem ïa ngi iwei pa iwei. Nga ai khublei ïa i rangbah shnong jong ka Mawpdeng, iba la ai sngewbha ïa kane ka jingpynsawa, namar khlem ka tiar pynsawa, kano kano ka lympung kan ym long kaba shongshit. Hynrei lyngba ka jingai sngewbha ka jong i, ngi la lah ban pyndonkam ha kine ki ar sngi. Nga ai khublei ruh ïa ki nongkitkam jong ka Umsiang Mawiong Sports and Cultural Club.